Lai ngut ki mynsiem briew ki la duh ei ïa ka jingim kiba kynthup ïa ki shi kurim na ka shnong Tuber Kmai Shnong ha ka jingjia accident markhap bad ka shnong Wapung Shnong bad ka Wapung Skur ha ka 25 tarik u bnai Rymphang 2023. Kane ka jingjia accident ka la jia ha ka por kumba hynriew shiteng eiei, katba kine ki lai ngut kiba ïaid lynti da ka Maruti car na Lad Rymbai sha Tuber Kmai Shnong. Hynrei haba la poi ha khappud Wapung Skur bad Wapung Shnong, ka la wan jia kane ka accident hadien ba ka trok khatar shaka ka la rat ïa kane ka kali Maruti car. Kane ka kali Maruti car ka la julor phom ha kane ka jingjia. Ki paidbah kiba ïohi ïa kane ka jingjia marmar ki la ai jingïarap, hynrei kine ki ar ngut ki shi kurim ki la khlad ha kajuh ka jaka. Kine ki kynthup ïa u Marjanki Phawa bad ka Sabianka Lyngdoh. Kawei pat ïa kaba la tip kum ka Bah Lyngdoh ka la khlad noh ha Jowai Civil Hospital na ka jingmynsaw jur.